Wan hagane ka Bible study. Kamot bangiwan ban bam yagi plang giba jerngam. Bat ban ro yagi giba sngam. Kibalong kaktien ke jong belai. Kabayai kersoi haga donot jong abat jongpi. Hapdeng gane ka perthai ka badum. Hapdeng gane ka perthai ka badap de ki jing e. Hapdeng gane ka perthai ka bakenrom kenram. Kabadap de kijing syapting, de kijing artatin, de kijing bom tikna kat syabangi pai. Henrei habangi yo ya kaktin ke jong belai. Habakaktin jong belai ka don haga donot jong abat jong pi. Dei hangta baka don ka jing kerman bat ka jing snow scam. Wal la da kide ka de yang ibengin yak. Lengba kijing ya kendo kijing bat kijing ya syam. Kibabon jat haga ne ka jing Te tau belai un ya rapat un aibor ya pi baro iwei piwei. Ba pinang la ya kaban yai it ban kiu syakayeng bakentang jong belai. Ban wan kam tam syakane ka Bible study. Ban yo ya ki jing hikai ki bakordor na kaktien ke jong belai. Bat ken mau kane ka Bible study kam dei ko mangaong na kapor sekapor. Kam dei tang na ka benta bangin tip. Kam dei tang naga benta bangin snauto henrei kam tam bangin la ban le ya gamon gabakot ke jong belai baki ki baro ki bangi yo ya ka jing hikai nang ne naga Bible study kalong bangin yo ban pendon kam haga jing ka jongi ka pamalakas ni baka jing jonga bat jongpi kan long ka jing ka bangin ang yesrem haga jingya dei bat utrai ubau nang penem jong Yesus Kristus tingi ladap ban ya keren ya ketuka subjek hakitu ki por nadu kita iki por kita yau baladap ngila ya keren syapang ka jing ai tilot yalade hau belai bat menta haga negamet ngin yo ban ya keren ban sedang ya kawai pat ka subjek kaba ublai ulabo haga donot jonga bat nganget kane kan long ka jingker khu yangi baro iwei piwei hapdeng ka jingya lenti hagi ni kismi bangenang yo syo yaki jing hikai kibana kabangi yo yaki jing hikai nang ne na ka Bible study ngin mi nang ne ngin lek syagi yeng kisam la syai la sisngi bat aga jing jongi kabamalagasngi bangin la ban kumta ken te bat kata ka subjek kabangin ya sedang mentagamet kalong syapang kabor halor lade tongin ya keren ya kata kabor halor lade self control kabor halor lade don shibun ki ba ngidei ban ya keren lengba kane ka subject lane lengba kane ka kentin kabor halor lade self control haka pareng self kamot lade manga ya lade control ngias ngotolot kamot ayu habaong kontrol mo kamot penyat ti self control kabor halor lade kamot kajing penyat kabor ban penyat ya lade katang kalong ka subjek kabangin ya keren ti syabangin ya keren shibun ki ai tementa kamit ngin ya keren sywa ya kajing lamprang kumbangi jule to ang to jing lamprang ngin to kumne jing lamprang to hakatin Greek lapendon kam da ka kentin lapendon kam da ka kentin kani ka kentin ka baong enkrateya
KRETAIA Enkra-teya kabamot kajinglong kenrat halor lade kabamot kajinglong kenrat halor lade full stop. Kalau gabadan kam yangi bangin ya tip ya ka jingmot tenrai habangi pule ya ka Bible kan mau bahaya kata namar ya ka Bible latho hagaktin Greek bat Hebrew katto katne lane khandiat haga Aramait tedei namar kata kadau habangi pule ka Bible kalong gabadan kam bangin lek syaka jingmot lane bangin wat ya ki kentin hakabala tho ya kane ka Bible ka kentin tenrai piya kane ka bor halor lade kum bangila ong menela ngila tho ang to hakaktin Greek la pendon kam da ka kentin Enkra-teya balada en kelak hasi ya kata ka kentin Enkra-teya kamot kabor halor lade lane kamot kajinglong kenrat halor lade nangej bangin has ngoto kata kabor halor lade haba ong kabor halor lade kamot bamanga ngalong kenrat halor lade kamot setiapat bangan keni no ya kajinglong kenrat ke jong belai yanga henrei kamot ba omdei bandon mano kiweipat kiban sensyar kiban longken rat ya ka jing em ka conga ngin nempat ya keren yu belai ngi keren ya kabor halor lade mo nuksa lada kakiat kalongken rat yu beriu lada ki jing ngau bha perthei ki longken rat yu beriu dene lani lada ki ai ki basneu ki bathala ki longken rat yu beriu ubriu uladu no ia kata kabor ban long kenrat ia lade halor lade la long kenrat no dak kakiat la long kenrat daki jings ngau ba la long kenrat daki ai ki jong kane ka perthai ubriu umla syo ban sensyar dalade ia lade nganget bangis ngau tho wat nam ngau tho bakalapat ia ka jinglong kenrat ka jong ubelai ia ka jing em ka jong phi hoj ublei ulong kenrat ya ka jing em ka jongpi ulong utrai ulong mau kenrat halor ki ai baro hendrai ula ai ro hanga bad hapi ya ka bor bangin sensyar ya lade om ba ki ai ki weipat ki bor jong ka jing sneu jong ka perthai bakin wan ban sensyar ya ka jing em ka jongi ublei ula ai hangi kata ka bor bangin sensyar halor lade te kane ka theo ngapa kane ka theo ro ya ka jinglong adkar bat ka jingla bante lakam ya ki jing snau ki bawan ban khanyat yangi la kalong ki babahan ki basneu ro khnang bangin om le ya ka ai ka babakala pi kani kabor halor lade ka theuro ya kata ka jinglong adkar lani ya ka jingla jongi bante lakam ban sensyar ya ki jing snow ki bawan hangi ki ba penlong yangi ki ba kenyat ki ba penbor yangi bangin le ya ka ai la kalong ka babahane ka basneo bangin shule bit haga pareng ki ong emotional bangin nam shulai biet ye ki ai ngim don shu gabor halorade ngim sngo tho shu la shu sha khanyat hakita ki jing sngo ki bawan ban pen sngo hangi haba umdan shu gabor halorade kamot ngim sngo thau shu ye le shong shit dakata kentin khamsai le shong shit la de ye ka babha la ne la de ye ka basneo Baha kata gajing lek syong syit haba kamdon gabor halor lade kaba mi nang ta kalong gajing jak buram gajing lek rat the day namar kata katau ngihap ban ya keren ya kene kabor halor lade bangin sensyar dalade jalade
Bangin ong kane kamdei ka babha. Ngihap ban penskem ya kata bat ban namle ya kata. Menta lada pimdon kabor halor lade wan kibriu ban pensyoy yapi wan mano ban pensyoy yapi namar bom don kabor halor lade langop atau jeng pensyoy jeng kibriu to nuksa sagawai nuksa banang kamsyai mo ngiyo i hagini kisngi ya kajeng bon jeng kibriu kiba susai kiba lek no yap lane kiba penyap ya lade balai kajea kumta kadau kalong kim dan show kabor halor lade Laksa kenyat da kita kijing mot jing berkat kita kijing ngau ki bawan haki kil aklumar kim la syuk ban te lah kam ban sensyar ya lade kim ngau thau syuk thiau ki lek ki sden phasi la ne ki lek no syuk ki thwei bat kumta kajia te ubri ulek no yap mde tang syata ulek no yap se kijing sneu ro ulek nak yap sigi jing di kiat ulek nak yap sigi jing sengau baha perthai kita ro gide jing lek nak yap dene ubri mlak syuk bentek lah kam yalade kejiwan jing sengau sik giwan jing khoslai ki wan ki tak ki jing sengau babon jaj ubri ulek ya kita ki ai tedai namar kata-kata ngia keren ya kene ke subjek kabor halor lade tho angto kadairo uwei na kadeiro kawei tho kawei na kibenta hauso jong umense kadeiro kawei na kibenta hauso jong umense balai ngabu ye kita ki kentin habangi pule naga Galatia balai ngamong bagadik wei na uso nrengong kawei na kabenta ha uso jong umense habangi pule na Galatia san arpuar ngiatip bahaya ketuka dekhot ngiala lendet bah to ngin ya pule sngap bah ka Bible ka ongkumne san arpuar Henry uso jong umensem ulong kajing it kajing kemen kajing sok kajing syak slam kajing leksbun kajing bha kajing yaine kajing jamnot kabor halor lade Henry uso jong umensem uso plural hagi batip pareng plural angamut bandong singular uso klem ong kiso omdei plural singular nyidei ban sngoto ia kane kajing sisamo pi ha kaktin Greek ngan pai biang syata bonsin bangin kamsyai ya kaktin jong belai ngahap ban ong biang ya kajo ngihap ban pai syaka translation kaba la translate ya ka Bible hakaktin Greek la pendon kam haba ya itu kentin ba ong uso la pendon kam da kentin karpos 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 bat ka kentin karpos haki Greek kamot uwei uso mdei sibon Henry uwei uso ti lap translate ha karukom kabadei ha gede ka Bible ka bangi pule uso jong umensem kamot uwei uso ha ka Bible pareng ro la translate ha karukom kabadei bat kabashai the fruit mdei fruits the fruit of the spirit uso jong umensem tingim dei ban sngoto bakala namar kata balai ngapoi syata namar hangto dan kendai jaj kendai rukom kendai benta kajing it kajing sok kajing kemen kajing lebha kajing sebon gum terter mo kendai teli ki ai ki balak kedau balajer hangto
kamut satia badon khandai teli kisok jong mensim kamut satia komta henrei uman usok jong mensim udon tang ulang tang uwe bat ha une uwe usok jong mensim dan bon kine ki jinglong khandai teli kine ki jinglong ngangai phis ngoto syim ya kanuksa menta lada phi khet ya usok nyamtra hapo jong utu so nyamtra phin lap shibon ki ai tena usnap ru udon ubanabar ru udon usnap banapo ru udon nang ta kitu balong kum kiksai ru gidon mo fiber nang ta kidon kising kidon ki don ka snap ba sop saya utu uso nyamtra ru utu ba syapo kum ta terter kidon ki vitamin kidon ki caj kidon hang to te deina mar kata kada uso jong mensim ro long kum ta ken ha une uso jong mensim don ka jing it don ka jing sok don ka jing keman don ka jing yasha kum to khandai teli don ka bor halor ladi te deina mar kata kada bakan ne ka bor halor ladi kadai ka wei naki benta ha uso jong umensim tenang ne syakhamat lada don bas ngothu bakla lane ba ong da kum wei pat ken mau wat nam ngothu bakla namar uso jong mensim udai uwei tang uwei bat hang ne ki don kini ki benta ki bayadei hau tau so jong mensim te lada ka jingem jong pi jonga ngidon syubu tang arteli ar benta na kini ki khandai ki benta badan hausa jong mensim ti kata kamut kambing den lada hausa nyamtra don tang siing sudah bat ke snap kumno kan long ti la kumno ka jingem kristan jongi namar kata ngidei ban ya be ban sei ya uneu so jong mensim kini ki khandai ki jinglong kini ki jinglong ki badai ban don hanga bat api ki banget to shu kam lei wala dangi ya penlut por hausa jong mensim bangin ya syai shu ha baka don ka kentin so tene ha baka don ka kentin so kamot kaladon kapor jong gajing thong kajing bet lane kajing thong basami uso to lada bithong da uding so nyamtra umi u so nyamtra na uding so nyamtra lada bithong da uso pho lane so plom mi da utahi like no tang haba le da kiwei pat kistai ya katan na ya keren ti ne pio iba thung do ding so nyamtra hendrai ndala mi ang to pat ni mi do so ping kamlong kumta mo ti haba ya keren yo so kalong kumta kan kabamut ladangi ya keren yo so jong umensim haga jingem jong nga kum ukristan kamut bakaladei bandon kapor jong gajing thung lane gajing bet yo sembai bat usembai ubadei bandon hanga lada udei usembai jong gajing longdo lada uding ubanga penhe pensan udei uding gajing longdo kiso kibami gilang kijingle jong kado henrei lada utau sembai lada uding bangala penhe pensan ngasumar udei ubaken jaman sem kapen mi ken haga jingem jonga ya uso jong mensim deina kata kadau hak katomo kadekhat kabakat henrio swaban poi syakatoka dekhat ba arpuar haga dekhat kabakan rio upol utho gini ki kenten henrei nga ong hapi to ya da umensim te komta pen om pendap ya ka jingkwa kadok
Kon bakannya namar kata kado kakwa mar persya ya umensem bat uta umensem mar persya ya kata kado kata kalong kajing sisa nang ta hagad khot ka bakhat khandai pek bah hang to tong yin ya pen le jing mot bah menta ki jing le lanela banong kibami na kata ka jingle jong kado uso ubami nang ta ki jingle jong kado kilong ge bapau ki balong ka baklem ka jing bom khot ka bale nuti ka jing mane belai thau ka jing aiksut ka jing yason ka jing yania ki jing pihun ki jing bitar ki jing yapat ki jing ya khlat ki jing ya pat niam ki jing bisni ka jing buat ki jing di kiat hau bat ki bakum kita syapang ki bangalamaham lupa ya pi kum bangalamaham mensyua ba kita ki bayai le kat kita ki ai kin om yo ya kahima ublai kala sha ti kumno ngin khmi lenti ba uso jong mensem un pau leng baka jing em ka jangi kumno ngin khmi lenti baka perthai kan khet yo uso jong mensem ladangi bet lane ladangi thung ngi pen he pen san ya udeng jong ka jing long bakan jado today halor kane ba upol usong ladangi im da umensem khat arpusan to ai bangin yat ro da umensem ngidei ban pentih kena yalade bangin nampen bernya yalade ngin nampen lot por yalade ngin nam besar ya gan ka jinglong thala ka bakan jado ngidei ban pentih kena yalade bangi em haga jingalam umensem bako ngidon bat umensem jong belai namar balai nga ongkom ta namar na do ka khlip mat ba phi kala ka bamot le se phiwan shakhamat age jinga sang yalap lane kala ban long ba phi kala ka bamot hangno ba umen sem ublai ukta aga do no jong phi na do kata ka khlip mat ba phi kala ka bamot phi phla ya laki jong ki pop Pipli ala ka donot pi pediang yau Jesu haga donot jompi ka Bible ka ong bau belai usion syap da umen sembakot haga donot jompi kamut ublai kenang ban yo ban bahkan long ka jingkam terai yang abat dia fi wai ia kata ka syap ka balong ka senjat umen sembakot kam ya per na kato ka senjat kabaya te senjat syua ka jingya tho syong kurim balaya te senjat ba ubleiro da umen semba ko jo ulang ka senjat haba ubu haba aya ka donot jongi balai namar nado kata ka klip mat ngilalong ki jong o kasyap kaladon badu tau men semba ko badon apa jongi lada ngi em riu perthai ladangi em thala ladangi keren thala ladangi ya thala utau mensem bakho ususong rit mensem bakal poi kapor ba mensem bakho umi no briu le pop tu briu henrei lada nado ba pila kala ka bamot piai ailat yo mensem bakho mo unsen syar ka jing em jong pi Piai penkerpang yalade, piai pule ka Bible, piai em ka jingduai, pi syakriu belai, pi wad ka khmat jong belai, piai jakayo mensem bakhoy banong shim, rung sensyar ka dok not jonga, ngatip meladon na po jonga, sensyar ka dok not jonga, sensyar ka jing em jonga, sensyar na dong sadong, umensem bakhoy sensyar udap, but day hang taken, mi gay, mi uso jong mensem. Naka jing em ka jonga baga jompi hang taken ka perthei ka yo ban ka yo i baka don ba don hapi ya uso jong mensem tikane ka bor halor lade ka bangi keren namar kata
kadai ka wei naki benta hauso jong mensim tiladang ngim don ya kane ka bor halor lade kamot ngim long ti utau so ubakot bakya utau so ngim penmi utau so ubapura ngong biang sai sen lada hauso nyamtra don tang lai jaj sau jaj kitu ki ba haga jingsha dai bandon khandai jaj shubu nuksa don tang lai jaj sau jaj utau so nyamtra dei ubakot bakya pura utau so nyamtra haga jingem kristan jongiro ngin nam la balong ki kristan ki ba pura ki ba pensngau bahayo belai lada kadon le se tang kajing keman lada kadon tang kajing sok lada kadon tang kajing le esbon lada kadon tang kajing le ebha henry kajing it kamdon kajing syaksel kajing jamnot kamdon kabor halor lade kamdon dei bandon barok kendai bar haba kini barok kendai kidon ngaban biang seisen ki pen pau ken bangi sei yo so jong mensim tekane kabor halor lade namar kata kadei kabenta kabangi hab bandon haga jing em kajongi nalta sakane gawai kane kabor halor lade kadei ro kadak ba ubrio ula nang kenjo syaka jinglong rangba ulanang kot syakataka jinglong rangba haga jingem kabaken jaman se ubri ubam don ya kabor halor lade kamot ulang ubri ubadang susong shit bad ubam don kanong rim kabas kem henrei habakala don kane kabor halor lade ubri ulanang kenjo syaka jinglong rangba haga jinglong mense syusyo kajing don ya kabor halor lade kapen la aru yangi banlong kibayaisha habangi pule na kabaar Petros iwei Henrio tongin ya pule na ka sithi baar Petros lenong baningkong kadikhat kabah Henrio ka jingdon ka jong kabor halor lade ka penlong yo ubrio baun la ban yaisha kaktin ka jong belai ka ongkum ne ar Petros iwei kabah Henrio mo khat ban Henrio ti ha kata ka jingtip ya ka bor halor lade ti ha kata ka bor halor lade ya ka jing yaisha lem dan